candidate jong ka VP mo. Nomor bang kini ki MLA VP. Lada kim lah ni kimi na assembly. Ngaskuak ben keli. Lada kipoi sa thong kimi na district council ni kinya saja. Ako keli UMDC jong ka VP mo. Tang. Ngan siong tang ni kawai baba katu ka jingkylli ka jong pi. Up in la poi sa thong in sa ai ka jubab pi. Mo nani da ngim ai ru pin sai hi ka jubab. Candidate jong ka VPP. Rang ba badan buram. Mene pi kdo shai ba pinlai da ka urlong ka jingjob jong pi pinlai chet na ka district council ban pinlai upot usam jong ka sam bat ka Meghalaya. Henry ka article 3 jong ka Constitution of India ka ibor ya ka parliament ka boong. Parliament has can alter or creation of new states. Ka bor ha ka district council kom dan ha ka legislative assembly kom dan ka dan tang ha parliament. Hato kania jo pi ban pinlai yuta upot usam jong asam Meghalaya ka di tang ban chipin thame election mo. Nga khamong bangin ya penbet yo pot usam ngongin let ban revisit ban wat ka ka daw ka ba ki parando paranong song jongi hau te pot usam kidang mat sa ya ka jing ka ba ki mat hadu mentaru kata ka dei ka ba ngak syukwa da ka baburam ya ka jingkylli ka jong pi ban juba.